Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 haduh ba 13. U Solomon u la leit sha Gibeon ban kñia hangta, namar kata ka la long ka jaka kynjang kaba don nam tam. U Solomon u la ju tyrwa 1000 ki jingkñia thang halor kata ka duwan. Ha Gibeon U Trai u la paw U Solomon ha ka jingphohsniew mynmiet, bad U Blei u la ong, "To pan aïu ngan ai ïa phi?" Te U Solomon u la ong, "Me la pyni ïa ka jingïeit kaba khraw bad kaba sbun ïa u shakri jong me u David, u kpa jong nga, namar ba u la ïaid ha khmat jong me ha ka jingkohnguh, ha ka jingleh hok bad ha ka jingbeit ka dohnud sha me. Bad me la tyngkai na ka bynta jong u ïa kane ka jingïeit kaba khraw bad kaba sbun. Bad me la ai ha u ïa u khun uban shong halor ka khet jong u ha kane ka sngi. Te mynta, ko Trai ko Blei nga, me la pynlong syiem ïa u shakri jong me ha ka jaka u David u kpa jong nga. La nga long tang u khynnah rit, bad ngam tip aïu ban leh, bad u shakri jong me u don hapdeng u paid ba me la jied, u paid bakhraw, ïa uba ym lah ban kheiñ ne ban ñiew, namar ba u bun briew. To ai namar kata ïa u shakri jong me ka jingmut kaba shemphang ban synshar ïa u paid jong me, khnang ba ngan dup nang ban pynïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Namar uei keiñ uba lah ban synshar kat une u paid uba khraw jong me?" Ka la pynsngewbha ïa U Trai ba U Solomon u la pan ïa kane. Kumta U Blei u la ong ha u, "Namar ba phi la pan ïa kane, bad phim shym la pan na ka bynta ïalade ban im slem, ne ban ïoh spah, ne ban ïoh ïa ka jingim ki nongshun jong phi. Hynrei phi la pan na ka bynta ïalade ban ïoh ka jingshemphang, khnang ban dup ithuh ïa kaei kaei kaba dei ha khmih. Nga ai ïa phi mynta katkum ka ktien jong phi. Ha khmih, nga ai ïa phi ka jingmut kaba stad bad kaba shemphang, ba kumta ym pat ju don mano mano uba kum ma phi ha shuwa jong phi, bad ym don mano mano uba kum ma phi hadien jong phi. Nga la ai ruh ha phi ïa kata kaba phim shym la pan, ka spah bad ka burom ruh, kumta ba ym don uno uno u syiem uba ïakot bad phi katba phi dang im." Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 119. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Kumno u samla un ïaishah uba bakhuid ha ka lynti jong u, da kaba kohnguh ïa ka ktien jong me. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Nga la wad ïa me da ka dohnud jong nga baroh. Wat shah ba ngan ïaid sakma na ki hukum jong me. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Nga rieh khop ïa ka ktien jong me hapoh ka dohnud jong nga, ïoh ba nga leh pop pyrshah ïa me. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Long ba la kyrkhu ma me, ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Da ki rmiang shyntur jong nga nga la ñiew tang ïa baroh ki rai jong ka shyntur jong me. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Nga shet kmen ha ka lynti ki adong jong me, la kumba ki spah ki hajar baroh ki dei ki jong nga. Ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 30 haduh ba 34. Ki apostol ki la wan phai sha U Jisu bad ki la ïathuh lut ha u ïa baroh kaba ki la leh bad la hikai. Te u la ong ha ki, "To ïa wan tang para ma phi sha ka jaka ba kynjah bad to shong thait khyndiat, naba la don shibun bah ki briew kiba ïa wan ïa leit haduh ba kim ïoh por shuh wat ban bam." Kumta ki la leit da ka lieng tang para ma ki sha ka jaka ba kynjah. Te bun ki briew ki la ïohi ba ki leit, Bad ki la tip shano, kumta ki la mih na ki shnong baroh bad ki la mareh sha kata ka jaka da ka kjat. Bad ki la poi ha shuwa jong ki. Haba U Jisu u la hiar na ka lieh, u la ïohi ïa u paidbah babun, bad u la sngewsynei ïa ki, namar ba ki la long kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Kumta u la sdang ban hikai ïa ki bun kiei kiei. Ka Gospel jong U Trai.